ngai ko play it ya pi wei pe wei ki parlok ki baju ngap baju sa skore ka ktian jong play ka bangi jupen mi man la ka step ka ktian ka jong play ka ba ngakwa banwan ra hakani ka clip mat ka long na ka gospel kat kum Mathias ka lanong ka ba khat lai ka de khot ka ba sau phu san ba ka de khot ka ba sau phun rio kong pat ka hima ki peneng kalong kum unong khayi upawat ya ki maulanai ba kordor par habaula syam yo wei u maulanai ba kordor ula dino ya ki e baro kat ba udon mar ula thia deuta hangning yo i ba u Jisu ukren ya ki parsi haka gospel ka jong Mathias kalong bakhat lai video i don sibon ki parsi ki balakren don ki parsi ki balangkat ki don ru ki parsi ki ba kham jong tigani ka parsi ka banga pule ka de ka ba don tang arteli ki dekat de ki parsi ki de ki jingya thu khana haka perthai bakit pat ki jingmut ki bakenja baneng hangni laya thu kumno ka hima ki baneng kalong laya thu ba ka hima ju ki baneng kalong ku tau no khayi balaj wat mau kordor hadian ka jingwat ka jong u ula syam yo wei u mau lenai u ba kordor sisha bat ban yo pat yo ne u mau lenai u ba kordor u hab ban dilot kat ka baudon ka yeng ka sam ki mar ki mata ki jing don ki jing em jong u paro u hab ban dino namar balai bau ne u mau lenai u ba ula syam ulong uba remdor ulong uba kordor hadu kata-kata titang ban yo ne u hab ban dilot iki baro tikani ka parsi ka yathu yangi bar ka kren yangi siap hang kata ka hima ki peneng ka bakren ru direct ya u Jisu ba ulong uta umau lenai uba kordor te ubriu haba uyo shisha ya u Jisu bat haba ubriu usngo thu shisha ya ka jing kordor u Jisu ukloi ban e baro tang ban yo ya u namar lada udang bat ya kita ki baula judon lani lada udang bat ya kita ki baula don lupa unom la ban yo ya u Jisu tingi kan mau ha ka Bible udon wei usamla ubala jan ban yo ya u Jisu ula jan ban mat ya ka jing kordor ka jong u Jisu utau de samla beruspa Henry tang namar ba simla dino ya ka spa ka ba u iet kum tau la du no ban mat ya ka jing kordor jong u Jisu lani u la du no ban sngo thu ba u Jisu long umau lanai ba kordor tika spa ang tu ka kren ye ki badon ka do nut jong priu ki bom long kat kum kamon ka jong u play lani ka ka badon ka do nut ka jong priu ka ba sniu lani ka no ka bom don jaka shu ban rung u Jisu ka do nut namar la dap ki ki jong ka do lani ki jong ka perthai ti ban yo ne mau lanai ba kordor walong u Jisu Kris ngidon kam shisha ban ino ye ki baro kam tam ki balong persya ya kamon ka jong play pikan mau pat yo Petrus yo Andrew nang tau Jacob o Yohanes ki balong saungut ki senran ki ba u Jisu wan ban khot nang kong ki kini pat ki don rengkat ba ki jar ki don hakata ka kam tong do kha Henry
Maria yos ngawi kata kasur ka bau Jisu ong alewan buat nga kida ye no dak kita kijar ke jongki bat kila buat si sayu Jisu bat hang tak kisyam bat kimat ya ka jing kordor ka jong Jisu te ban yo neu mau lenai wa kordor i don kam ban ye ya ki paro nang taban yo neu mau lenai wa kordor o nyi hab ban wat ya da ka do not paro te wei po wei ubawat si sayu Jisu da ka do not paro un syam ba ulong ba kordor te ka don kam kata ka jing wat ka banadu ka do not kaban long serius bah habangi wat yo Jisu om ban chu penchong no rem tang ha kata ka niam ka rukom la ne ka jing hiar paten Henry ban daya syam yo Jisu dala dia te ka ka banga kwa ban pen ken mau leng ba ka ne ka parsi ka ba lengkot ka yo Jisu la kren kata ka long akwa ban pen ken mau ya pi ba yo Jisu ulong umau lanai ba kordor ti kadon kamengi bangin wat ya uda du kadok not baro bat haba ban yo ngi haban dino eki baro ki bangidon ti play un kerkhu ya pi ki parlok ki bas cha skore ka neka kien ka jong play ngai bau play un nang te ya ka jinge jong pi daka ba pin ngau thu bau Jisu long mau lanai ba kordor amen.